Phi kwah ban koit, phi kwah ban laitluid na ka pop jong phi, phi kwah ban laitluid na ka jingteh mraw jong ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Kane ka jingkylli kaba U Jisu u buh ha khmat jong nga bad jong phi iwei pa iwei mynta ka sngi. Haba ngi ïohsngew kum kane ka jingkylli, kaei ka jubab ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para? Hato ka jubab ka jong nga ka jong phi ka long kum une u briew ha ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi? Haba U Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ïa une u briew, une u briew ba pang 38 snem, um shym ju bait hooid, hynrei u ong, ym don ba ïarap ïa nga, ym don ba rah ïa nga ban buh hapoh kata ka pung. Ïoh lehse ka jubab ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, ka long kum ka jubab jong une u briew. Ym don ba sumar ïa nga, ym don ba kyrshan ïa nga, ym don ba ïarap ïa nga. Ïoh lehse ka jubab ka jong nga ka jong phi ka long ha kane ka rukom. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ka jubab ka jong nga ka jong phi kam dei ban long ha kane ka rukom, ym don ba ïarap ïa nga, ym don ba sumar ïa nga, ym don ba peit ba khmih ïa nga, ym don ba ïeit ïa nga. Kane kam dei ka jubab kaba nga kwah ban ong ha phi ba ngi dei ban ai ha U Trai lane haba don ba kylli ïa ngi kum kane ka jingkylli. Ngi donkam ban ong beit, hooid nga donkam ka jingkoit ka jingkhiah, hooid nga donkam ka jinglaitluid na ki jingsniew ba nga don ha ka jingim ka jong nga. Hooid nga donkam ban laitluid na ki jingsniew jong kane ka pyrthei kiba teh mraw ïa nga. Kane ka dei ka jubab kaba ma nga ma phi ngi dei ban jubab. Bad ïoh lehse haba nga buh kane ka jingkylli ha khmat jong phi ne ha khmat jong ngi iwei pa iwei, ïoh lehse sa kawei pat ka jubab kaba ngi lah ban ai ka long ba ngam donkam. Namar ma nga ngam don ka jingpang ka jingshitom ha ka met. Nga ngam don ka jingpang ka jingshitom ha ka mynsiem ka jong nga. Nga long u briew ba beit, nga long u briew ba bit ba biang na dong sha dong. Ngam don pop. Nga la laitluid lypa na ki pop. Ngam shah teh mraw ha ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngam don ka jingawria ha ka jingim. Ïoh lehse kane kawei ka jubab kaba ngi ai. Hynrei ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim ba marwei marwei jong ngi, haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi kiba shong kiba sah ha kane ka juk kaba mynta, ha kane ka ri Khasi jong ngi lane ha ka pyrthei hi baroh kawei, ngi donkam ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad kumjuh ruh ha ka liang ka mynsiem. Ngi donkam ki jinglaitluid na ki jingsniew bapher bapher kiba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam kata ka jinglaitluid kaba pura na ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ym don uwei u briew ne kawei ka briew ba lait na ka jingpang ka jingshitom. Lada ngi peit ha ka liang ka met lane ha ka liang ka mynsiem, ym don uwei u briew ne kawei ka briew kaba lah ban ong ba nga laitluid na ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh, ym don kawei ruh ka briew. Hynrei baroh ngi donkam ka jingkoit ka jingkhiah, baroh ngi donkam ka jinglaitluid kaba pura. Hato ma nga ngam don ka jingpang ha ka met? Nga don ka jingpang ha ka met ka jong nga. Phi don ka jingpang ha ka met ka jong phi. Physically, baroh ngi don ka jingpang. Ïoh lehse kaba nga ngam lah ban ïohi, kaba ma phi phim lah ban ïohi. Hato ngim donkam ka jingkoit? Ngi donkam. Mano kein ba lah, ko hynmen ko para, ban ai ïa phi kane ka jingkoit ha ka liang ka met ka jong phi? Ka jingngeit jong ngi kaba lah ban wanrah jingkoit. Hooid, ka jingsumar ka jong nga ka jong phi ïa kata ka jingpang kaba ngi don ha ka met ka jong ngi ka long kaba donkam. Ryngkat ka jingshah sumar ka jong nga, ka jingleit sumar jong nga ha ki doktor ryngkat bad ki dawai, ka jingngeit ka jong nga ha kito ki dawai, ka jingngeit ka jong nga ha kito ki nongsumar, ha kito kiba peit ba khmih ïa nga, bad ka jingngeit ka jong nga ha U Blei kan pynkoit ïa nga na kito ki jingpang kiba nga don ha ka met. Ngam lah ban ong doktor marwei, ka dawai kaba nga dih ka la biang ïa nga, ka wanrah jingkoit. Lada ngi don kum kane ka jingsngew lane ka jingtip lem ïa lade, ko hynmen ko para, ka jingkoit ba pura kan ym lah ban wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingsumar ryngkat ki dawai ki dashin bad ka jingngeit ka jong nga ha U Blei khlem pep ka lah ban wanrah jingkoit jingkhiah ha ka mynsiem, ha ka jingpang jong ka met ka jong nga. Nangta pat haba ngi peit ha ka jingim briew jong ngi ne ha ka jingim mynsiem jong ngi mynta, hato ma nga ma phi ngim don ki jingsniew ha ka jingim? Hato ngim don ha ka jingshah teh mraw jong ka jingsniew jong kane ka pyrthei? Ngam kwah ban jer kyrteng, bad ngam donkam hi ruh ban jer kyrteng ïa kine ki jingsniew kiba ngi don ha ka jingim. Kine ki jingsniew kiba teh mraw ïa nga bad ïa phi. Hato ngim donkam? Haba ngi peit ïa ki imlang ka sahlang ka jong ngi, ka ri Khasi Khara jong ngi mynta. Hato phi mut, hato phi ong ba ngim donkam seh? Ngi la shah teh mraw ha bun ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Haba bun ki liang ngi shah teh mraw, hato ngim donkam seh ka jinglaitluid kaba pura? Hooid ko hynmen ko para, ngi donkam ka jinglaitluid. Kane ka jingkylli kaba u Jisu u buh ha khmat jong phi iwei pa iwei, ha khmat jong ngi iwei pa iwei, phi kwah ne em ban laitluid? Phi kwah ne em ban ïoh jingkoit? Hooid ngi dei ban jubab. Bad haba ngi ong hooid, kaba mut ngi dei ban don ka jingngeit, ngi dei ban don ka jingshaniah, ngi dei ban don kata ka jingaiti ïa lade ha u Jisu tylli tyllan. Ym don uba lah ban wanrah jingkoit jingkhiah. Ym don ba lah ban wanrah ka jinglaitluid ha phi bad ha nga ko hynmen ko para, lait noh u Trai. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi ko hynmen ko para, to kein da kata ka jinglui lui ka mynsiem, da kata ka jingskhem jong ka jingngeit ka jong nga ka jong phi, da kata ka jingshaniah ka jong nga ka jong phi ha ka bor jong u Jisu. Ha ka bor jong u Jisu, ha ka bor jong u Blei, ngin ong hooid ko Trai, nga donkam ba men wan ha ka jingim ka jong nga. Nga donkam ka jinglaitluid, namar nga tip ba ka jinglaitluid kaba pura kan wan tang na me. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to kein ngin ïa duwai, to kein ngin ïa kyrpad ïa u Trai ba un kyrshan ïa ngi, ba un ai bor ïa ngi ba ngin ïoh ka jinglaitluid ba pura na ki jingshah teh mraw jong ka jingim basniew bad ka jingim basniew jong kane ka pyrthei. Ïaroh ïa u Jisu Khrist.